wei ubreu ha kapor ba udang lit kai shaklau hangta uyo I ya ka wei ka mau kundon ka ba phlabha bat ru ka ba don da kisain ki ba pher bat hangta ula le ya ka jing bakla ka ba umdei banle hato la ja ayu bat u te ngin tiplut shipang ka ne ka jingja ka ban penlingo epi bat ngin tipru babalei kine ki mau kundon ki shedon ha ki klau ki bakanja bat lada ngi pet da ki khmat lade I kumba ki myalam re shanu ru tangba lada pin keu ya kine ki mau kundon kin yalam yapi sha ka wei ka perthai bon sin ha ka por ba ki breu ki dang lech kai shakhlaw ki shedlap ya kine ki mau kundon ki ba ima bat ki don tang shiteng ki breu min shwa ki shechna ya kine ki mau kundon ban kenyak soj bat ngan ong yapi lada philap ya kine ki mau kundon snobha kyarna ki kane ka jingja ka dei jong wei ubreu uba kerteng ujon usa ha Philippines bat ushet lech kai teng shakhlaw ha ka wei ka sngi por ba udang lech kai shakhlaw uyo I ya kane ka wei ka mau kundon bat kane ka dei ka sin ka baningkong ba uyo I yaka ha ka baningkong ujon ula perkhat ba kumno kane ka la banlong ba kane ka mau kundon ka don ha pedeng ka khlaw namar ha ka to ka jaka pamdon manu ru bat ki ying ru kimdon bat ha ka jing perkhat hi ujon ula lech keu ya kane ka mau kundon bat ha ka jing than ula shongkai ha kane ka mau kundon henry sisien de dep kata ukso jong ula sedang ban wer sakmaya tharai ba ukso uyo I ayu re ayu ha ka to ka mau kundon bat ula mut ban pinsngotho ya utrai lade ka jingma ka badon ha kane ka mau kundon kishaja ong ba ukso ula ban pet ya ki ai bro ki bangimla ban pet na tharai kumtahi la jabat ukso jong ujon onda usong shipang ha ka to ka mau kundon ujon ula sngo kumno takadaw ula herno bat ula lechno shalayeng bat uklempet de shadin ya ka to ka mau kundon onda ujon ula poi sheyeng ki bahayeng jong kila shulingo ban pet ya kejaka kibreu kila kelalut baro onda ujon ula smuthu bha ya ka jingkren jongki ula smuthu basan snam kalayan tang namar ba usyongkai ha ka to ka mau kundon ujon ula king bayong bat shim lala ban smuthu bakumno kane kala banlong kisan minit ha ka to ka mau kundon kila kala sha kisan snam ha ka perthai shisha parlok hatu kane kadai ka mau kundon papenstad ya kapor ne ka mau kundon bayalam ya ubreu shakawai ka perthai ya kane ujon ula ban snutho ki bahyeng jong bat bonru gibreu ki baklam ngej bat da ka jing ong jong ujon onda kila lej ru ban pej ya ka to ka mau kundon ka klam don shore ha ka to ka jaka kane ka jingja kadai ka wei na ki nuksa jong ka jingphla bat ka jingma ka badon ha ka perthai ka jongi kublai shibon